haka khat khandai tarik February acha pual ka dali food bank meghalaya ka layo ban sam shiki pat ba ko balai pranai byrni ki khaw shiki pat ba ka thain marang haka do patang shiteng na ka ba ki chue thit na ki yo bat ki dukan ba fer bat boro ki pat ba ki la ban yo inu khaw haka do ka patang shiteng ka ching thmu ka dali food bank kolong ba baro ki pat ba ken pohu i ka bam ka di hayeng hasem bat ka ching thmu ba kong san ka ni ka dali food bank kolong ban pun slur ki pat ba ban bam ki khaw ba mi na ka chila berki chur kado kumcu nomor la dangi yo na la chong chaka ngim don kam man kuslai ya ka bam bangi don kam man la singi ka ngim chongi Passion ini nang nena ka daily food bank ka jingmu kolong baro kilong yeng laksem kini banyo ya taka bam bahu haye tika kom kolong kunne haba pio kado haba pio khaw napo daily food bank hakasi ba pio lane hapo stayo sedang ban buk biang dakta kom pinlap ba wala da kabu kendan sapusnem ngim dak kam ya keli wala da kabu kendan kom taro pinlap hapo sapusnem kan oi spoi ka bam hayeng japi namar Maria yo khaw napo daily food bank pi buk biang ikan poi spoi namar karul tang buk tang kidel Maria poi buk biang kebon pan lagi long yang supoi khaw dei ta kadau ngi thumu ba ka trok ban kasi kan yai hang ne ha area mairang kan yai hapo meghalaya ban sam khaw pai ba namar bakat banang poi khaw kina kan kre ban buk ya di mentangin sam yo khaw lai bat khaw arham ri sam rei hakini kisna ban wan ngin sam pura da khaw kasi yele ban buk khaw kasi lada phimla ban buk sipoket buk no tang 10 kilo 8 kilo rei pinslur buk bandap khaw hayeng ai pilamang si benai kat no kilo pi bam buk baik nak matai si benai namar lese hagoi ka por kan poi ka khaw man la ka benai ka sudap la dap dan ki benai ka poi na arsen lai sen ngumut kla su tam no haba ka tam ngila job ka jing thoi jungi ka long baik ban job ngim thmu re ban long sino ban job un ban tam ka bam tang ka tang ngimut ban ai to su sim no lidar ne nu khang ni khlei ma ban ya ai to ale sim dia mentak sengi nak sam tang lai pulai poket in nak sam biang bat ni sam khaw ye man kesengi ang ni skmat le sibon kang pisa ya skmat kam le ba na batajo ni kinok kami ba kumno bangen nang etres tam nang ni skmat ro bangen nang kinang la susu bakin nyarap lem na batajo ni kinok kami tiba jenjak tiba kedo berpendak itu yang kesam kau tapi ni mungkin sudah sibuk. Sudah sibuk saya. Lesuk lesai.